Hapdeng ka jingïahiran bad sohsat ban ïoh tiket ban leit sakhi ïa ka jingïakhun football semi final jong ka lympung Durand Cup hapdeng ka Shillong Lajong Football Club pyrshah ïa ka North East United Football Club, u Paid uba la 78 snem ruh ha ka janmiet jong ka 24 tarik u Nailar 2024 um banse ban ïaksam lang hapdeng ki hajar ngut kiba ïeng lain ha phyllaw ka State Central Library Shillong. Haba ïakren u la pyntip ba u dei na Lawsohtun bad u wan ban wad tiket na ka bynta ïalade bad ki khun ksiew. U la pynpaw ba ka jingïeit football ka long kaba palat bad kdew ba ka football ha Meghalaya ka la nang kiew. Ha kawei pat ka liang u la ong ba u diaw ïa ka rukom pyllait ban die tiket bad khamtam lyngba ka rynsan online. Ba ïeit football ndo dang khynnah. Ndo mynta ruh. Hato phi wan na ka jong jong ne kumno ban thied tiket phi? Em, na bynta ki ksiew ruh ki kwah leit. Te ba ki mlait ban wad tiket. Te ïa long class ei. Ngan pynshim ïa ki kein. Te hynrei. Em, nga poi 3 baje, la ïeng shuwa shawei, te ba bun briew than nga phet noh kein. Te ki ong ban ai shane te sha Police Bazar. Hato phi i kumno kane ka rukom long rukom man kaba pynlong football, hynrei kata jingkynnoh tiket bad ba ym ïaid beit ïa ryntih. Te ïa phi don ban ong. Em, tiket te ka ïaid beit namar ïeng da u lain te ba wan hukum pass bil ket ki. Te nga nang tin Police Bazar nga wan mareh shane 3 baje. Te kata ruh u lain la jrong shane. Te em kawei kane online phi ba tang 5 minit ym don la lut. Hato phi i ba kane ka jingbym pynpoi tiket sha ki district ruh? Hooid, em kawei center ba die ruh ki duna te. La dei kham pynbun kein. At least mo la ha Mawlai ne, Mawpran ne, Laban, Laitumkhrah long kham bun ki center kham suk kein ïa kiba leit wad ruh mo. Football te nga i ba mynta ka la improve ka Meghalaya jong ngi kein. Long la long competitive te bad kiba nabar ruh. Na kata ka daw kein nga support ïa ka Lajong mo, kaba shu ong noh mo. Te nga ngeit ba kan jop hi kein. Mo ka jingthrang jingangnud jong ngi mo. Te khamtam lei ba ngin ïohi ma ki briew Lajong mo ki nang kiew shaphrang. Te kum phi u rangbah, eh. Ha? Kane ka rta, kum phi u rangbah kane ka rta. Hato phi i ne ma ka field kata ka management ha rukom kumno ban pynïaid ha kaban die tiket? Die tiket te ka field kein namar ba long kim biang de ki jaka die ki ayu ruh long ta shu ïeng lymbuh mynta. Teng teng ka long mynne la la ïa ïeng Police Bazar. Ba na khmat la poi ding shadien namar shu ïeng lymbuh kumto. Ym don ba pynïeng naduh ba sdang. Hynrei naduh ba sdang ki la dei ban don kein ki nongpynïaid ban. Tang ba ngim lah ban ong kein namar u briew 7 baje ruh la poi kumto. Te la ïeng lymbuh kumto da hadien ïong ïeng wei u lain kiba na khmat la poi shadien. Te bapli don kiba la dei ban ïoh shuwa kim ïoh shuh te. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.